Shubor nakaslem jong unongsan hima. Kanong yalam jong kaseng kongres kakong amparin lengdo kalapan pau bakam kwa ban keren kentho yanu bat yaki weiru kam snau tenat bakan kentho shushu kalaong baki bami kila keren chabapalan kamtam hakbayadei bat ke election chiteng samoy Henry makihi kom kinong mikman kiphet nakaseng bat kidon poru ban kentho ka kongres kadai kaseng kabala itu lut dabaro bat kim ken la ubaret ne ubahe namar baro ki yalong langkumju di balai ki bami ki kwa ban kentho ya kaseng haba makiru ki adon bentalang nakaliang kani kanong yalam kala ongru bakin satay bat penklan biang ya kaseng bat ken say ya kinong sanchar ki babiang Walabun kinong kentho ru Henry kenyang skemben ha kaseng bat ban penyat ha kerukam kabadai nga ngam kwa yanu ruem ban kren yanga ngaru ya kiwe ngam kwa bang kren ruem kila sabotage haban nabiang ya ka by election namar ka congress hi pindapet ya ka vote share jong ka party jongi ha ka by election ka vote share jongi ka danglong larger tibalai ban ya dik si dik ka Congress kala rem ha ka by election mapi ki leaders ki badai ban pet ban penjok ya ka seng Congress ha ki tu ki by elections pilaya pet na ka Congress to ya ka seng Congress bakan le ya ka kamram ka badang don balai ban tik sitik by election kumta kani kumta nga kraw kitu kraw ka Congress kadai ka Democratic Party ka itu lang ya boro ka rank and file at a grassroots level ngila we are one family ngimju differentiate mdon bakam kraw mdon bakam duna ngidei bet ka way ka body patlada kila kwa bakini kimat yabi ngin ngalaong yi fibon sen bangin sa tay biang ya kane ka party jongi nado nang the nakhandaw kumbangi jule ngin coach mangi ngin monra ya ki candidates ki ban sa panbha ya ka san perthai ha kane ka jalaw